Ko himen kopera bayit hautrai Jesus Christ. Mindakasngi kabalang kakin mau burom iawu Joseph was bakui. Nakabinda ka ri India u Joseph was bakui ulom ubakam kerpang namar ude ukun jongari India. Laka iawu ha Goa India. House ha ka arpo way tarik April Kathinrispa sanpo uway. But uladukut mensiam hakaba shakri ya uble house name Kathinyispa Kadve Kathinri tarik January. Uni u Joseph was ulong lingdo. Bard ulaletre missionary haka ri Sri Lanka kari bamarjan jongi haka jaka kabakerteng kandi. But ulalong uwe lindo jonga seng oratorian. But ula haba ula poi shakari Sri Lanka ula don buhun ki jinge haka jingim missionary jongu. Namar haka taka por hakita ki snem ka Sri Lanka kaladon hakakti jongi Netherlands Dutch colonization de maki bala senshar yagari Sri Lanka. But kitaki Netherlands kabamindangi ong kilawanra iya ka jinge hak hau Jesu Henry kilong kibabud iyawu Calvinist uba iyang persya ya kabalang Catholic. Bad kitaki ri Dutch ki Netherlands ki kwa ban pelong ya ka Sri Lanka baro kawe nagabinda u Calvinist. Henry uni u missionary u Joseph was ula treasure ulong ulindo bashirhem bad ula tur keleng kas ri Sri Lanka. Ban itu yaki shapanga balang Catholic ban hikai yaki shapanga balang Catholic bad ula ayaw Jesu yaki dak barra yaka Eucharist bakui rangkat badu bad ula yai dak kejat banai sacrament yaki brio bad ula treishitom dongi por bala riam kum u nongkorong daki jain jod ban lay tur shaki jaka bam sha ya u ban rum kamdame yaki Calvinist udon jingeserim badu Francis disease bakuit kumba u Francis disease bakuit ula yalap shaki Calvinist ha la shable uni u father u Joseph was ula yala yaka kubor baba bad ula treishitom ban penskem yakikun jong uble haka balang Catholic haka jinge kabatentrai ban nakabinda kane ula treishito de nagataka daw ula riam kum nongkrong ban tur shaki nonggendam kenapa kitoki nong Calvinist kim itu iawu ba ude ulindo bad ulai sacrament ulai Eucharist bakuit ulai ya ujisu iya kibanget de lembaga jing treishitom jangu kabalang Catholic ha Sri Lanka kalayan scam bad kala Roy State bad ngiyos ngoro shapange jingjia katokatnes nem shua shapange jimpenia yakikon Catholic ha artiliki mane ha kapor paska deina marga jingtre shitom jangu kabalang kalaroy taminda ngiki kikon jangari India ni donru yaga jingsorong namaru Joseph was ude ukon jangari India ubala tre ha Sri Lanka bad ni bu yaga jinga sidlem lemba jangu kamda me hagenega por kabaminda ko himmen kopara ngidang yusngo shapangi kubar basngo si naka tain jongi kamdame naka tain nong stoin shapang
ki briu ki bawan hikai kompong syapang ke jinge jongi bat ki persang ban kring yang ki banget syaka balang jongki hagini gisngi yang yusngo badon o arngut laingut ki ba syapin gentang lindo da ki bishop batok omde bishop jangga balang Katolik bat ki ba kain yalade ba ki long ki balang bashisha bat ki pengantang uwe ulindo ubala ino ia ka balang Katolik badu bala shanglok minta haka no ke jaka hangne haki kalau uni u bishop uba kain yalade bishop ula wan na jingai bat pengantang iawu badu la riam ia ka sopti jong ngulindo Katolik ban penbi je ki kon Katolik bakin stang bandong ngia serim batpi nang dakin kro eki lese kin yarap eki kinna ban pule ha ka school jongki nanga suki pasuki kin pinge bij ya ki bange jongi ban late bud eki kadon ka jimma menda lese eki kon balului haba pipe ki pet yauta ulindo ula ukein yalade lindo bala shanglok uken yalade lindo namaru riam yaka sopti jongi father Catholic habangi pule mas yaka vestment nang dala se ustang ban pule masru henry ni haben sautu ko himen ko para kalam ka jingkongu yaka balang Catholic ngim don kino ki jingkinia ba im kabangi terwa haga duan ga dopa ngide ben sautu ko himen ko para kalam ka jingkongu yaki bahalor kalam ba yaka reti bat ka ain ka rule jang balang Catholic ngimla ban shu tit yaka misal yaka kot ba pule mas ne yaka kuri ne upu bat kistang ban persang ban pengantang kata ke jimpen kantang omlong ke jimpen kantang hok bat ba shisha ban ha kata ka jingduai ne kata ka jimpen kantang ngi laban sautu syai kadar upu unum kerlasya ka met pagasnam jongu Kris kane kalong ka bashisha namar ka jimpen kantang jongi kilindo kayo bo bat ka jimpen sle habangi kongu ya u bakhalor ya ki bakhalor jongi habangi kongu ya u Jisu bala pen kamdi hangi ya kane ka bor ka itiar halo jongi nakata ka daw ha ka gospel minta gas ngi yusngo u Jisu hi ula late ula God ya ki apostol ngiyusngo Jisu ula late shaka duriyaw shaka rinko jangka duriyaw Galilea bad ula yoi saungud ki nongtong doka bakidang penkre ya kejar bada kidang penkere bakindup la bentong doka yau Andreas badu Petrus yau Jacob badu ya Anis habau Jisu la kot yeki kila kongu bad kila kongu ban yai rengkat badu Jisu kila ino yeki kam jongki kila ki ino yeki kimi ki pa jongki kila ino yeki jingade jongki ban yai rengkat badu trai kumu Joseph was bakuid ban penskem bad ban yada ya kabalang ula kongu ya kabalang dena kata ka daw uppa bakuid John Paul ba ar ula wansha Sri Lanka ban pengandang bala kerku iawu badu pa bakuid Pope Francis ula pengandang rikuid iawu namar uni ulindo ula treshitam panyada ya ka jingait balang henry lada don na pedeng jongi ki kun ki bayang percaya ka balang Catholic bat ke jingi kai jongka bat ki ken yala de baki long ki kun ba shisha ba yada ya ka balang bat ki kotru ya ka kerteng Holy Catholic Church kata ka church kanum long kholi ngide ben soto shai ka dar ko himmen ko para namar kabalang Catholic kayo ya ka jingkoi namar ngi kongu ya ka hukum jongu Jisu ngi kongu ya upa bakoi ngi kongu ya ka riti ya ka rukam im jongi ha ka balang ngi kilindo ladam nga ulindo nga om ngam kongu shu ya ka balang Catholic ya ka bangale omdon dot shu ladangam kongu yau bishop jonga ladangam kongu yau provincial jonga ngamdan satya ya ka hok ban pule mas ban kinia mas nagabenda jompi ngamdon hok ban yalap chapang ka balang
klem ta kaneka jingkongu nagataga daw ko himmen ko para ngi baro lese don ki bas ngap yang ngapi saha ki nonggindo lese kin wanshapi kum kini ki beriban ong paid minda kabalang Catholic kam don hokshu but ide mangi kilong ki badon hok bangilong ki ba holy ngilong ki ba kui but ngila yo jimpersat kumda ter pimde ban nge namar bale kabalang Catholic kalaim hadu Arhajasnem nadu ka poru Jesu la pinku bor ye ki apostol ballongin ang sharai jaga bad ni baharang iyo pediang ya kaneka bor ka itiar lempa kaneka jingai bor jongo belai bad ni kon yala de ka jimpen sle jongo men siam bakuit kalam ka jimpen sle jongo men siam bakuit kabawan nangi kabawan shangi lempa ki bahalor ki babukti halo jangi bad ni im hakata ga jinkongu baro shi jingim ko himmen ko para dena ga ta daw habanga pule ya kamas warla dang idon jingtolon haga jinglom buriu kamas bakui ka jimpen gandang upu bat ka wine ka kellalong shisha ya kamet bat ka snam jongu kris baro ki sacrament kinyo ya ka bor namarba ngi kongu ya uble ngi kongu ya ka balang Catholic ngi kongu ya ka kataga jingpin ku bor jong uble ya halo jongi badla danga jid banum kongu kata ka kelipma kata ka bor bat ka itiar baro kaladuno nanga ko himmen ko para ngako ban maham ya baru ki kun ki bas ngap nga ya kanega homili jonga bapinduk long ka bahusiarno namar usuri uwanshangi minda daki jain jongi kon lamborot daki sni jongi kon lamborot kisuri ki aptab banriam yengi shakapop kisuri ki aptab ban peniap yengi kisuri ba aptab ban penbi jengi ban nget da kawai pat ke jingim nagabinta ke jimman doi shimet kisuri kim perkat ye kiwe kisuri ki perkat yala de shimet kum kine kisuri ni haben kusiar menda lem komda ngin saddo bon ki ko nakabalang shakiwe pat ki jinget kabaki omde jinget shiwe kiwe pat ki organization kabamut ban wad ye ke jimman doi shimet kos husiar bha na kane ka jimma namar bale uksud utrekam hakerukam ba ipela engi uksud lese u penpau habar ba ulam balului henry hapo pat udon bara jai ki jingsuniu hapo ban penjot ban peniap ban tu iyaka jinglong bakordor jongi hakabalang Catholic pigi kon Catholic baro ki bas ngap snap iyaka neka jinkan do jonga kaba minin u father ansem u administrator jonga diocese ula penbana paidba shapanga nega jimma kaba ap yangi lese omtang hanong stoin diocese henry baro ki diocese lese ki kon jonga diocese lese kin yosngo but kin yo I ya ki dur ba priang kerleng uwe u bishop tok u penkantang uwe u lingdo u ba ino ya kabalang Catholic sumarbha ino ya baro kitaki jing pen priang ya kata kakam namar ngin sapoi shaka jingjot ngin sapoi shaka jing sosi ladang ngim usiar menda Shimpidiang yakaneka jinkendo jinken pang jonga kalong ka jingmaham iyangi ki kon Catholic baro omde tang ingi kon Catholic lese yaki veiru kibadon ka jinget hau Chris ngimde ban kongu ya ken kum kini ki suri kiba wan ban aptap ban penjot iyangi kum u Joseph was bakuit ngidon kam balong ki missionary kiba yadaya kabalang kiba sumaria kabalang na kino ki jimma kiba ap ngide bandon ki missionary hapadeng jongi ki repaid ba banetu ya ki kon balului ngimde ban ngop hakano ka jingsniu kaba ap yangi induai na kapinda kane baka boro Jesu kanang wan hiar u Jesu long u bleba shisha u bakot yangi sha ka jinkala kabamod balong ki kon jonga hima jomu kotrahi Jesu kerko kardo yangi yada yangi sumar yangi na kino ki jimma kiba ap yangi
bangilong ki kun ki ba im ya ka jinget ka ba jiliu ka ba shirhem ha ka balang ba ko jame enya ro ya utrai Jesus Christ